Hallelujah. Yero yu try. Utry jungi. Ulong u Jesus Christ. Ublay jungi. Ulong u Jesus Christ. Usim jonga jong pi. Bodai u Jesus Christ. Yo bangi habangi yo ban yero yu try. Kapendap ingat dekat jingkemen. Kapendap ingat dekat jing sngau hun. Ni sngau kedang ni sngau hun habangi yo ban yero yu try. Habangi yo ban pendan buram yu try. Habangi yo ban le ai de mentau try. Ngis ngau tengan ngis ngau hun ke mynsiem namaru jisu belai jengi ulong bakrau ublai badanbar ngin ai shu barok ke buram bat ke jingero hi barok namaru ne belai jengi ulang ubelai ubadap da kaburam bat ubelai jing ilong badai hok ban ya kaburam bat ka jingero hi baro ngin ai lut syo belai para bangai bi jahane ka por ka bakenta nga ai ka belai i je pi baro i wei puwei ha ka kerteng ka bat hiang tam bat ka ba im ka badan bor ka jong try jing ba ulang u Jesus Christ nga kerpat i fi na bun ki perlok mo ki le phone chenga bat ki ai jing tip kong belai ba men step ngim yo ban ai ka jing tuai step ka dau ka long ba kalaj ru kambiang nang ta bale sek network ru ka slow ba ngim yo ban ya shim ban ya duai ha ni ka step ngala ki men sau ba je men step pe kalaj ru kam don nang ta sek network ru kam don te ha dang step men ki perlok ki phone ya nga bat ki para banget ki le phone ki le kli nga mo ba bale em don ka jing duai step henry nga kani thu ifi namar nga don shi wei pat ki jaka ngadon shi wei pat ki jaka bat ngi sini yo poi sini ban ya sam ka ktin ga jo troy ngenang yo ban ya lap ka ktin jo blai shi kini ki jaka than asam sini ai ngu troy ka don ka jing troy ka jo troy ka don ka long kata ka jing kta ka jo blai ki min sim ki ba kodor ki phai jo troy ti kini ka por ka ba kan ta kat banginang ya lenti ha kini ka lenti rel kat benang ya lenti ne ke por ti ngan sam ke ktin ke jom belah ya pedeng jong fi ne ke por ke bakenta kenang ba hani ke jeka benang yo ke network kenang biang ke network ti ngin ya sam ke ktin jom belah ya pedeng jong fi ne ke por ke menta tutung nya phailang ne ke ktin ke jo try ke ktin ke jom belah ke kram nyi bo blai kwa ya nga bo blai kwa ye phi bo blai kwa ya nga bo blai kwa ye phi ban ya lam ya nga ban ya lam ye phi u blai kwa ya nga ye phi ban ya lam ya nga ye phi bangin yo long ki khun ke jong belai shisha katang kalong bangin lap na ka ktin ke jong belai na ka Kachitupol apostol chicken nang rom kachitupol apostol chicken nang rom prala nang khat ka khat saw ka ktin ke jom belai ong ba namarkat kita ke bala shailam domen simakoi kita ken balong ki khun ke jom belai kat ke bala shailam domen simakoi ba ki long ki khun ke jom belai ha ke ne ke lenti kat banganang ya lenti kat banganang ya de ka kejat ke ne ke lenti kawan kata ka jing pasiau musim jong try kawan kata ka jing pasiau musim try kawan ka jing mut jing perkhat jonga kawan ko ang ladang sha lada pisha ba musim jong belai yo ban yalam ni fi pi yo long ki khun ki jom belai hatu ngim kwa ban yo long ki khon ge jom belai hatu phim kwa ban yo long ki khon ge jom belai tila dengi kwa tila de pi kwa ban yo long ki khon ge jom belai to sha bat to sha ba musim kho jom belai uyo ban yalam yefi uyo ban yalam ni ke ba ong ne namar kat kita ke ba sha la dengi sha ba musim jom belai un yalam yanga un yalam yefi tingin yo long ki khon ge jom belai ngis ngau kemen ngak kemen do kata kata la dengi yo long ki khon ge jom belai hallelujah ya ro you try ya ro you try ngi kemen bat ngis ngau kemen la dengi yo ban ya ro you try bat kalang dengi yo kat no tam bangin yo long ki khon ge jom belai ki khon ke ki khon sim ki khon ge jom belai ki long ki khon ki man yo benta bat u try ha kata ke hima ga jing kat no ga jing kemen kat no ga jing ngau pendap ngi ga jing kemen ngi yo ban long lembat u belai ha kata ke hima ga jing namaru ngau ba te ban ai namaru i la ka jong ki khon fi u i la ka jong ki khon baru ai lud rukum jo kumuju kum ni kpa mo ni i ki khun bat ye ka jing don jing em la ne ke jing don jing em jing la ne ke ai ke bengi don ye la di hari ngi la klat ye la di hari ban ai ki khun ban pen snga ye ki khun ban pen he ki khun ban pen san ye ki khun ban pen rospa ye ki khun ka thmu jing ki mi ki kpa ka long ka ban ai ba batam ni ki khun kan nu tam nu blai jung ka jung pi wa i ya nga ba i ye fi udon ka plan ka batam na man ta ka jung pi ba du kwa ban ai ngai pi ya kata ka batam hallelujah ya ro you try ya ro you try unu blai jing ba kwa ban ai na man ta jung jung ai fir kum ju ka batam le te ka ko long la ding sha bangin ya la sha ya la mi how man sim ka namar man sim jong blai u ba hikai ngai pi ikelan ti ga jong try ang lukas khat ar khat ba khat ar ang naba man sim ko jong blai un hikai pi
un hikai ngai pi ban le ka mon ga jo blai u hikai ngai pi ban im ba utrai I hikai ngai pi ban ya lenti u hikai ngai pi ban le ka mon jo blai u hikai ngai pi ban pensingau bahaya utrai u hikai ngai pi ban le ni man ta ga jo utrai Namaru mensim ko jomblai un hikai ti yang ai fi wang naba mensim ko jomblai un hikai pi hakata kapor ya ka pi de ban ang hallelujah ngisngau tenat ngisngau tiang bhani ke ktin ke jo trai oh hallelujah ya ro you try naba mensim ko jomblai un hikai pi un hikai ang ktin ke jo trai neki kam ke apostol Chile nang nakhat ka bapra ang Henry pinyo diang at kabor on the lawan mensim ko afi pinlong kinong flying ha Jerusalem ha Judea ha Samaria ha do bakut ke partai pinlong kinong flying ong ktien ga jo try ngin long kinong fly try la da pisha ba mensim ko jong blai un yalam nye pi but mensim ko jong blai om de tang ba un yalam nye pi but u hikai pi un hikai nga ye pi rekom jo kom no un hikai nga pi on the law mensim ko yo ban yalam pi on the mensim ko un yo ban hikai ngai pi pin long kita ke man le yo diang ye ka bor ga jong belai kata ka bor ga bakan jabeneng kata ka bor ga bakan jablai but pin yo long kita ke nong plai yo belai mensim ko un hikai pi ban plai utrai un plai man plai utrai Pitip ne la de pio diang eta ka bor ka jo mensim ko yo belai ang pim singo le ran ban yalap ka gospel pim singo le ran ban sekio tro pim singo le ran ban plai ka karteng ka jo tro pim singo le ran na mar ka gospel ka long ka de ka bor ka jo belai mo ko bong pol apostol ngam singo le ran ka gospel u Chris na banga tip ba ka long ka bor ka jo belai ye ka ban penim yo way po way u banget ya ka unu banget ya ka on penim ti yo u banget ka ktin jo belai ka penram yo la da unu banget ka ktin ka jo tro Henry ka ktin ke jom balik kan penram yo Dete kada ko long ko kin men ki para ki be ke jonga sha bo mensim jo blai ni yalam ye fi pin yo long ki khon ke jom blai but mensim yo try hikai le ke jong ki khon ke jom blai u hikai le ke jong ki khon ke jom blai but u try pi tim nem un pendap pi ong ne mo han on the pi yo diang ka bor ga jom mensim ko pin long ki nong plai nga on the pin yo diang yo mensim ko ando mensim ko in wana fi but pin yo diang ta ka bor but finlong kinong flying Jerusalem Judea Samaria hado bekot ke partai finlong kinong flying ong ktin ke jong tra hallelujah de te da kum ki kon ke jong belai ngin ko ngo but ngin ai ha ka jingelam ke jong mensim ko jong belai yang ai fi ro kaltiasan arposan ong ladangi im do to mensim jong tra to syai to yaj ro de ka jingelam ke jong mensim ko to yaj ro do mensim Kini ki ya ke bang em kini ki singi ke bang em kini ki singi ke jong mensim ko ki ya ka jong mensim ko pitip nem ha kene ka khandeu menta ha kene ka ya ka menta ha kene ki singi ke menta ke bang ring mensim ke bang tan mensim ni don ha ka pung ka jong mensim ko la de pidiang yu mensim ko pitip nem mensim jong blai wan la pi ong wan mensim ko yang pi pidiang mensim ko mensim jong blai wan ha po jong fi wan ha po jong fi Halempep la de pidiang unwan hapo impi namar uji sudah kular te udah uji sudah terwah rokum ju uji sudah ong rokum ju to pediang yu mensim bekoi uang pediang yu mensim bekoi dia tekadau lade pi pediang dekat mon singo bahajung pi wat dekat mon singo bahajung pi ong wan mensim bekoi apo jenga mensim bekoi jong belai klempep unwan hapo jong pi dia tekadau ngak kentu ye pi to sya ba mensim jong belai un yalam ye pi bat un hikai ye pi un pendap pi dekat bor ke jong belai bat fin long kinong plai yo belai pin im do mensim pin ya do mensim pin im do mensim pin yaj do mensim on the pin yaj de ka bor ka jingalam ka jo mensim ko mensim jong blai u yo bandap hakane ka kotmet ka jong pi un yo bandap haka jingem ka jong pi kum ju ong ebeso san kat pra kong here to wat long pi kita bu ai de ka wan ka badan ka jing ki wen here to long pi kita ke bala dap do mensim ko ai ngin long kita ki breu ke bala dap do mensim ko kiba dap de ka bor ka jo mensim ko kiba dap de ka bor ka jo mensim ko kiba dap da mensim ko Badap tau mensim ko namar kini kisi bakhat do la kular khtin jom blai ma kubang ki kam ki apostol kan jiaru ong ublai bagan book mensim jonga hal ka do baro bat ki konsen rang jong pi kon kan te jing pi kin ya thu lupa kita men jong pi kin po sniu ki jing po sniu ki samla jong pi kum ju kin i jing thu pau kum ta ter tenado kitab jobel ka ya thu lupa kata kolong kan jia ki kisi ka bakanta de te ka dau kolong tongin long ti breu ki bela dap do mensim ko ki bela dap do mensim ko sha bo mensim jom blai un ya lam ye fi un hikai yang alam ye fi oble yo ban ker kui fi
ubli ban ker khui ngi kene ke khubor balingkot hagane ke porkat benginang yat lenti utran ni ban ker khui fi kinong snap utran ni ban ker khui fi kinong shashkor ye ke ktien ke jo trai ublen ker khui fi tengin si ken du pat bat ngin ya shempat haga jing duai step haga no jeka bangayo badon haga jeka ke ba don network lene haga jeka ke badon like ngin saya join biang hakajing dua step to blin ker khui fi ngin si ken du pat we pat ke pormo to blin kur kunam ta ke borom jing amen.